hi ka nongrim scam ka jongi ka jungi jingai ka jongi na komenta ka ka state hi borok ka wei pat ka de pat ka wei pat ka jing thon ka jing anut ka jing pai pa pan yo i no ek ka ba mai ka ka ba ka jing kala pat ka ya kaban yipin shisha ka ta shisha kada kaban long shisha ka chikut ku pai pa bo so dong ye don aku mengitip kani ka jaka ki bakila makna penjari itu ka section 144 dia na ta tahu kinong kasyan ki jongi diba ni kum ka party ni snang ni kali ki jupi ki kum ta ki burom ya ki jing betha jong ki nongelam jo party kum ta tang bakidon sodong ngai tang ya ki supporter jongi ngai ki wei du mo bagi ni kum ka jaj penre ko batip le ko batip ta kor ka burom ni kuntu bakin wakum kini ki wakum ka di por kin panpa kin yeng gun wakum kata ka jaj penre pan sakhi shaki wei you ka jaj penre ka batip le ka batip ka kor ka burom mar kalian pat ke tahin kuntu kalian ke jong party ke jongi kalian ke jonga begin bat ya kata